Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Da ki spah ngut ki paidbah Khasi kiba shong ba sah ha ki shnong kiba don ha Markhap bad ka jylla Assam ha khappud, ha ka thaiñ kaba la ju tip kum ka Block 2, ryngkat ka jingsynran lang bad ki dkhot jong ka Khasi Students Union, hynne ka sngi ka 19 tarik u Nailar 2018, ki la shong khlaiñ mangor ha ka jaka pynïeng kali kaba don Markhap bad ka Additional Secretariat Shillong ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingshah shoh ha ban da ïap jong uwei u rangbah Khasi ha ka shnong Umru ha ki jaitbynriew Nepali ha ki khyndiat taïew ba la lah. Ka jingshong khlaiñ mangor jong ki paidbah Khasi kiba sah ha khappud ka jylla Assam bad ka KSU ha kane ka jaka ka dei ban pynsngew markhmat sha ki tyndong shkor jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la ïalam da ka seng NPP ïa ki jingshah pyndik ba laiphew jait na ka por sha ka por, ym tang ha ki jaitbynriew Nepali, hynrei wat ha ki pulit jong ka jylla Assam ruh, kiba ju wan ban pynpra naphang ïa ki jingtei ïa ki ïing skul, ki ïing jong ki riewshimet bad kiwei de kiba la bei tyngka lyngba ka skim jong ka sorkar Meghalaya. Ha kane ka sngi la wan ïashim bynta ruh da ki rangbah shnong jong ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka thaiñ Block 2. Kane ka issue ka dei issue ba la da ki khaw khaw snem ngi la ju ïakren. Hynrei ngim shym la ïohi kano kano ka sienjam na ka liang jong ka sorkar jylla, la ka long ka Meghalaya, Assam, kan don kano kano ka jingïakren ban ïa pynbeit ïa u pud u sam khnang ba kan don noh da ka pud u sam ba khnang. Ngan shu pynkynmaw hangne, ha 2010, saw ngut ki paradoh jong ngi ki la klon ïap hapoh Longpi. Hynrei ka jingklon ïap jong ki ruh nga i ba ka sorkar ka shu kren tang ïa ki khlem mat. Hynrei haduh mynta ngim shym la i kano kano ka sienjam ba sorkar kan shim ïa khia na ka bynta ban pynbeit sha ka pud u sam. Tang i taïew ba la dep phi dang ïohi ba hangtei hapoh Block 2, uwei na ki paradoh jong ngi ruh u la ïakhlad noh na ka daw jingshah shoh, jingshah pynshitom ha kita ki briew ba shong hangto hapoh border ba ngi tip da ki Nepali. Ka jingkylli ka long ba lada ngi tih ïa kine ki jingjia hapoh border naduh snem 2010 bad haduh kine ka dei ka kynti ba dang shu dep jia shen mynta hangtei hapoh Block 2, ka daw baroh ka mih ki Nepali. Nga kwah ban ong kiei kine ki Nepali ba dei, mano ba ai bor ïa ki ban pynmih ki huri hura hapoh border? Kaba ngi sngewthuh kim dei ki nong India ruh. Te nga sngew ba ka dei kamram jong ka sorkar jylla ba kan react kham kloi, ym ba kan kren tang ka thied, hynrei kan pyni da ki kam. Ba kumba ka long phi ïohi na ka liang ka sorkar Assam ka pynkhlaiñ ma ki bor pahara khamtam ki pulit hapoh ki border. Hynrei ka sorkar jong ngi ngi i ba teng teng i ba ki tieng ne kim ïoh ïa ka order na government ruh ïa kata ngi lah ban tip. Te na ka khubor kaba shai na ka KSU ka long ba sorkar ka dei ban leh tang ïa na shakhmat, ka dei ban long serious ïa ka kam. Hynrei lada ka sorkar ka ong ba kam lah, nga sngewbha ong ai bor noh kein ïa ki nongshong shnong tu jaka ryngkat bad ki tiar ki tar khnang ba lah ban ïada ïa lade ïa lade. Namar sa katno snem kine ki paradoh jong ngi kin shu shah da jingeh jingjynjar, sa katno tylli ki met ïap ba ngi hap ban sakhi hangne shakhmat. Nga sngew ba la kane ki jingïa jingjia na ka por ba ngi ïa jia nga sngew ka sorkar jylla ka hap ban shim ïa jingkitkhlieh. Jingthmu jong ngi ka long ban shong ka dang dei tang ka jingsdang, ngin sa shong hap ban shong pyrkhat biang ïa ki sngi ban wan. Nga sngew ba kane issue hi kam dei shuh ka issue ba dang kha mynnin, ka dei issue ba la ïakren ïa ki pop pop snem. Te kam dei shuh ïa ka por ba ngi pynkynmaw sha kynmaw sorkar, ka dei sorkar ïa ka kan leh da ki kam. 5 tarik jong ka bnai April mynta u snem ngi da ai snem ngi da kynthup ka memorandum jong ngi ba sorkar ka dei ban shim khia ïa kane ka kam bud. Hynrei la ïaid mynta da ki bnai ngi i kam shym la don kano ka jingsienjam na ka liang ka sorkar. La sakhi pynban ba klon ïap ban ïap pynban paradoh ïa ka border. Kaei kane ka jingjia? Nga sngew ba lada kum kine jingjia nga tharai ki paradoh ki la snam hapoh ka jaitbynriew kin ym lah ban shu peit sah. Te lada sorkar kam leh, lada ki para ri kin khie ka jingbitar ba kin react ïa kane ka kam, mano ba ban shim ka jingkitkhlieh? Ka jingbym patiaw nga sngew ba ka dei ka jing ba shah jam palat ïa ka sorkar jong ngi. Kren ïa u pud u sam. Namar kumba ngi ïohi na ka por sha ka por jingïakren kan shu kut beit tang Chief Secretary level. Ngim pat shym la ïohi kano ka sienjam ba kan ïakren para CM. Sngew ka dei ka la dei ka por ïa ka sorkar jylla, ïa u CM ba thymmai kan ïakren para ma ki para CM, dei shuh ban phah tang ba kita ki officer. Namar ki officer kita ki leit ïakren ki hap ban ai jingtip kaei ba mih ta jingïakren jong u CM. Sngew ka dei ka por ïa ba kane ka kam kane ban ïakren noh na ka CM level beit, tang ba ka ki jingjia hapoh khappud kin ym jia shuh na shakhmat ba ngin ïohi noh ba Ka jylla Meghalaya ka don la u jong u pud u sam ba biang na ka jylla Assam ba ngi ïakren baroh shi katta.